Uba Peter Chalam Badeu Advocate ke Shillong Bar Association ulapan bena yalade ba unmi madan banyakun ya ke MP election Shalok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency. Habakaran menta khatsan tarik rempang syakilat pathai khubor. Uba Peter ulaong ba ularai banyakun kum Kyrtong shimet mat umkwa ban shim kabu na kinu ki party. Uba Peter ulaong banaduk ba udan haka KSU haka por jong uba bul kalaktik ya u bandrung syaka politik. Karai kapapan long ya u ban mi madan banyakun kalong banra ban weng yi kijing jong kipat ba ka jala kum unong mi khmat unra yi ki issue kan thup ka roi kapar ka kot ka khya ka puli puthi ban penrung ya ka tien khasi ka kharnet ka bapra ka enaline permit ka issue ya ka ja khaput nalor ki weide ka Kyrtong juma de ba Peter Shalam ngashong asa ha lat ko nga train menta ko advocate jong Shillong bar association de nga done haki government service for the last 20 years plus menjua nga fresh rural community time jong soyong consensus de yamta nga kwa bandung ni politics na kuno ka political party and re nga one bandung sa politics through as independent candidates ngam kwa ban sim kabu ya kajing dan bagi parti hangi re nga kwa pangan pan pau sa parti bang dan ya kata mensim bankit ya kajat penria lemba ya kani ga ensuing election ke banwan tajo area afsa let the people know na part iki press iki media iki print iki electronics bakin pau iki kubor iki pai ba ang suksnang iki consensus ba kintip namar ba kedan ki sensitive borders ka kwa ban pen ba kita ki sensitive borders kita ki borders ki ba amsha ban sha rom mo akal ki jom ki sha pundi ke jing shu ya thu khana se surok sekian hapo ba khamia kali hapo ba block la shu tem su ki jinrwa I don't want to talk about those borders nga krantai ki sensitive borders ki ba perkhat ya kayak banyak jong ka state jong as a whole especially about one of the Shillong parliamentary seats awa ban mai ki break button ha kini ki lively ki legislative assembly constituencies so that bagini ki sensitive voters laga ki dantang kin dia tu kadai ki borders ki bala shimnya ka jingrai om pun chutat pruman ya ka bot ki nakata kada ma kurpa namba ji ba pin kran ma pin pasat ki ba ki boards what pen no ai lada philang ya ki no ki candidates lada pila khat ki no ki political party ki board yung pi what red ai you like ban yang na do step nyaw je ha do ba kan dakot ka polling de but penangam ya ka board yung pi yaw no sensitive candidate uba skram ya ka sensitivity yung ka politics uba dam ya ka ki ang ya ka political maturity hu mentabun kimdan kita ke political maturity kisuan seka lempung jangka election kim tip what is politics all about mereka politics kalau nggak bakia kat banwan politics kami kamu ke besok ununo kandidat ada undai ubreu belakang krek na kata na one daka jingshur banyak pun ya kan election MP na ka Shillong parliamentary seat tangkini na ai hulevi and kulei shibor thank you very much Majuni kadai ya ka yaban yo ya ni ka tien khasi ba garo ha ga schedule kai ni ga schedule kai ki man toy ni yo na ga schedule kai chin schedule hi kadai ki bang yo ya ka ta kai ba ki ni ki aspirant ban ya khun ya ki IAS exam ki la ban ya khun ha ga tien la jong kadai ka tang kata hi namar ba kani ka adu mata ki hari dia ki dan arfu ki official language ki belajar ki nado ba sedang yang constitution ki yo asal sautuli dan nanta la angkrit harian untuk yang yo pro asli ki kani kalau ka ichidul ka kata harian tang impet pada yang ka ichidul impet pada yang mata ka issue jumi kemudian hagani por mata kadi kumya kadi ilanan permit ki bagla edwana do ko jwa ka egni ilanan permit inte kadi ka offspring jongka ka Bengal Eastern Frontier Regulation Act 1823 ini ni perkhat ba kamento ju kadi ke bawanda abu kuran jwa kani banyada ke jet beliau ni North East kamtam Nagaland Mizoram man Arunachal ini kamut ba ilanan permit
curtails the person movement. Kadai tang the system can prevent any kind to harm the peace-loving pride of the Northeast. Kadai tang kata, but it does not act as an unwelcoming regulations, but in fact, it's a concrete and a practical system to protect the indigenous people. Kung magadan haba ka concern ki India, ban yada yang tracks kani ke enon pamenu kadai kawai ka benta ka ban syuda ban thang pa ya ki brio ba kin wan sini seri jungi de tang ki system ki balaban khangi ki to naman ba nisha mamne ki kiwe ki not states ki ang lada ni weng no ya kani ka enon pamet ko ka ron char kung ana klan ki misran ki ang yimkwa but it would be such the situations of tribes would be similar to that of the Red Indians. Yimkwa baginong Indian due to the European influx. Kala lost the land, he lost yaki culture, but he succumbed to their extinction. Mentaki jak senan ni Red Indian. Kadai kata. Nimpai yung border dispute. Ka border dispute hi hapdeng ka Assam. Kala dan lupa nadu senam kat kendai sepak nyopo nadu bakawan ka hill state ni. But kalau dan jingyap jengki beliau, dozens of people have been killed in this dispute. So that dia hati kini ki senam ki beladap la simkia dengan government dengan NDA ba yaki ibadan hardly ki stretch ki covering hadu 884 kilometer ki bashir ki border Meghalaya dan Assam. But kila le ban pen bet really but ki basak matari stang ki really ki badam long ki bari contentious issues ki bagi phalak ban kren to border ta itu no khamat bani khamat ya ka parliament si kwa ba ka sarkar India kan pass ki international border ki baki bi ki basang ki border kin ya ban play ki border hacks ba kin le ka business activity ki bakin ki bakin flourish mo what even kadang proposal ban care no di rai dari bagi ki border hats ban katu kan ni ki pockets ki dai ban aila ki bio ki you know you make you ba ki la ban do their business so that the people of you nama kadang depend na ki sini na ki borders ki bio ki dan ada ki sebalak kita time raniko so on and so forth. See the main things ngakwa ban pengu hago jingya day but kajing di defense land di badan saudong jong kini yang ini cakap ni. Okay, fine. Kung kata kajing kini ketika good questions ngawan ne on da kajing tu ban Pynkhyllem yo no candidates. Ngawan ne ban highlights tang ya ka position na jong pro candidate ubawan mata yung silang they are a giant. Jong pa pala, jong kong emperors. Jom Dr. Ricky, kita di bit di bagi beliau di event. Rengawan ban kentah nang ban kedau kita yang jingklot jono namal upai ba lagak ji 3-4 times. Upai ba akan start nang ni sekmat. Iano ban jit yang ha joko arusau ban Iano ban pensiun nak pada. Kadai ke bawah sama nang asuan na pensiat supaya ba ngatrua yang syau supaya ba. Ngomong bangan Pynkhyllem yang pala ikam bring idam ki respectable position ki ba jela kala sei hakini kisnan ki balai ispo itu ang ikran kala long sna ma since college time namar bangi idai leader jong KSU na do ko jo babul mar sendiri jo ba Michael si ang president jong KSU one babul na do ko babul ni la puli lang ako college Uwei BSc na BUP kata ko tini puli lang yelang nang the Uwei present you na do ketu kapor ka room kamensim on politics ni room kamensim ban syakri ya ka jatri ha ketu kapor ya suki anda kala ya ki por ki ta to ni room ski kam ni room ni lang ki family man ni hapai ki yin sam kila jam sipor ka politics ba kane ko bakala poi mentah ba kala I kapor it's very high time to come to politics. Baka politics mentang I bakilawan di tangki riu dan spa. Rengawan sini siya politics. Kung riu ubamday bang naka background ko spa. Kadai snows chan mga dan ka laka jong ka iktir.
la ka jong ka jing soto shai maka politics kam shong ka jing pahu jong ka spa ka ban kersian na wan pa ka politics tangkom ubata politicians uba nganya kit ya ba ya ka lengkor ka bangayu i ngajau mat ka bangapit ya ka jai pendri la jong ngamla shu pengen and the true politics maybe mala ban le hakini ki khinjak tam ki bangadang la ka bangadang khan dang shan. Any questions?